to pynïoh ïa ka. Katno tam lada i kren ïoh nong ka sorkar, ym to sorkar ka wa u su ïa i. Lada ngam te nga sngew kyntu kynpham ïa phi waroh, ym kwah u klam slem. Wa pynkynmaw ïa phi, i ki nongkreh mooyong. Nga kwah wa ym hoi de wi noh tai ïa wi ïa wi. Ïa noh mynstep, kat iwa em ha ïung ha sem yong phi. Ki khon yong phi, ki wa da palat 15 snem, 16 snem chaneng. Sngewbha ïa shim bynta hei jingpynbna yong kane ka seng. Nei bynta wa u lai rally hei tai ha DC. Wa i leh man kam te, wa ym ïur ai phi ïa u ma Marshal, ha katu ka sngi wa u chah thngan u, da kata ka office chah thngan. Ym kwah u pynaw ri awra ïa ka office hei tai. Hynrei man pynban ko ka jingrah ïa u, na katu ka ïung kreh kam yong DC, chabar yong katu ka ïung. Kata kam te, nga kyntu kynpham ïa phi waroh ki wa em. Heini, rah ïa kani khubor, cha ïung cha sem yong phi. Lada i khlem da ka khih mooyong, ïoh i wa, mem lad de i toh kani ka khih, ki wa da buh, ki longchwa manchwa. Ïa u mooyong hap i u khloh, na kani ka thaw ka bhaw, ka yong nga ka yong phi. Ïa u ïa u chna aiñ, hapoh kata ka ïung ka sem ka yong nga yong phi. U mooyong toh em ka jar ka ïung yong nga ka yong phi. Mem wa uni wa ïoh thaw 100 akar da nga ïa tip che wa u, ym ïoh u ga duh samen u, ïa kani ka mooyong 100 akar. Toh em i jar jar ki hok, i toh wa em da kata ka Sixth Schedule, ka wa i hap i wa mantri ïa ka khyndaw ka chiap, ka yong nga ka yong phi. Kata kam te, ym toh u pyngngait beit i, u pynkyrngah beit i ha ki wi pa wan ki seng lane ki wi pa wan ki party politik, ki wa wan pynshit kam ong, ki wa wan kam kita ki suri ki kup sit langbrot. Heini ha ka thaw jingïakhih yong ma Marshal. Wan ki heini ong ki chah thngan lang, la toh ki wa dap kynthai dap chynrang chah thngan la. Ki than wa dap phah ku paidbah hapoh secretariat, chah thngan hapoh secretariat sa. Chah thngan hapoh secretariat, ïa paidbah hapoh secretariat. Dawa ïa ka kam hapoh ïa ka constituency ka yong phi. Ngam kwah te tip ïa phi, ym kwah kwah bertuid leh, tip ïa phi. Ki ïa kita ki suri ki kup sit langbrot. Dang ha kini ki sngi, paw che wa ïoh ha social media, wan ki heini, kam kita ki suri wa kup sit langbrot, ong ki i lok chah thngan lang ngi. Nga ong ïa phi sa shisien, chwa u chong nga. Lada ïap u Marshal pynïoh nga toh u pung skur, nga u chna, u khut u wer ïa ki nongshong shnong, i waroh u pteng ïa ka syndicate. Ka u man u yong yong i kata lada lai shapoh Assam toh 90, 1 lak 20 u sui, shi kari, i leh u him ïa kitu ki mooyong wan nabar, u him i, 3 lak shi kari, man la ka wi pa ngi shnong. Ïa kani ka poisa, ym kwah de, i leh wa u, kani toh ka message u phah sha ka sorkar MDA. Waroh ki wa em, hapoh u pud u sam yong ka East Jaintia. Neini haduh poi Tasara. Kat ki wa nud, sngewbha, ïeng ha surok, him noh ka kani poisa na katu ka moo wan nabar. Ban ïa u awri awra, i wa u dawa shi dawa na sorkar, wai mooyong. Kat ïa utu mooyong wa wan nabar, u psiah ha lum shnong, i toh u him i 3 lak shi kari. Neibhah ïa bhah ïa poh shnong poh thaw, ïa u ïa, wa u pynsai, bad lane ïa u ïa u pait, ïa ki kup, ïa ki sem shiliang bad ïa ki waduh waduh. Dei ni kyntien, u ong Marshal, im slem. Lada me ïap me kynmaw, wa im ïap i. Ka pyrtuit yong me, em ko. Kynmaw wa shisien ka sngi, wa i kini ki jingshah pynbeit ki yong i, wa kwah i wa man mru kam wa man mru i ha kitu ki por ki wa mynchwa wa synshar ka sorkar dohlieh. Im kwah i kam te, kwah na i waroh, kynthai wa chynrang, u ïeng dap chynrang ngi. Ka sorkar kani kwah pynche ïa ka. Tang nei daw wa khih wa thang phi ïa khih mooyong. Pait ka jingshah ktah yong ka District Council. I wa ar, pait ka surok. Naduh Chokchrik haduh Malidor. Ym ïoh phi wa shah lute man la ki surok. Poi ha Kong Ong shah lute, poi ha Phramer shah lute, ha Umtara, ha Umtara shah lute. Ngait phi mo, ngait phi mo, kat ong ta, pynkynmaw biang phi, lada lai phi, mar shu lait kani ka shnong Rymbai Road, mar poi ha Rymbai, ai hai, kat te ba than u lai phi, da sduk nong lute, ha luti. Nga ka ïa u ïa u ong, tang pynkem leh myndut da tip beit, wa duh ki pli. Wa duh ki pli myndut da pynkem. Para kam te da lai than phi, cha duh lama, cha duh byrkhat. Ki nonglute, pyn ki payu yong nga yong phi, pyn ki wa ha yung ha sem ki yong nga yong phi. Para kam te nga dei u burom ïa ka sorkar, kam wa phi ju pynhun phi, bad ju pynsngew suk phi ïa kano kano ka jingïakhih, kam wa ki bun bah kini ki wa ïakhih. Em ki wa ïakhih de bynta ki kpoh samen yong ki, khamtam ki wa ïakhih ïa kitu ki homestay, ki wa ïakhih ïa kitu ki five star hotel. Pynhun phi ïa ka jingkwah yong ki. Ei wa ka jingkwah yong i kam paidbah yong ka East Jaintia. Wa ka jingïaid luti yong ma Marshal, ka jingshah thngan yong u. Pynhun ka khnang ïa wa phi leh ïa u Biulai. U babe kam u babe u mukul.